Kublai pibaro kini longi kubor bam tagasngi. Katanat fisheries ke jela kelalap baga jing injek dawai formalin ha ki dok ha kadai ka bajur ha ki Khabah rohu ki ba ka Meghalaya ke juthit na po ke jela Andhra Pradesh bad ikani lalam na ki laipu artali ki dok ha bala examin ha ka pratring mentau benai. Ya kini la pentip da ka Deputy Commissioner DC ke East Khas Hills ka kong RM Kurba ong ba kabala ong ba katanat Ridok ha kla shim nuksa hadu sapho tali bat na kine laifu artali la shem bakla don ka jing injek newi dawai formalin ha ki dok ha. Ha bakran shakilat pathai kubor ka kongkurba kalayathu bana kalyang ka sarkar kala shim ye ki sunjam kumnu bante alakam bat pintikna bagi dok ha bawan shapo ka Meghalaya kilong ki babet ban bam ha shwabandi ha ki yogihan. Ka kongkurba kalayathu baka sarkar kala itu nae ki dok ha ba injek formalin ki wan sham Meghalaya ndrei hadu menta ompat long ban pintip pat ba namar ka jing tokit kadang yat ban lam ya ki badon kti ban wanra da ki dok ha ba injek dawai formalin shapo ka jela. Ka dok ha ba kadai ka bajur ba ka jing yadi yathit bat ka deiru ka dok ha ba penyo nong ba ya ki nong di hayo henrei na kalyang katnat fisheries kala shem ba ka dawai formalin ka bun ba ha ka ni ka dok ha. Bad ha ka juk kapor ka sarkar kalai itu bana ki ki jilla ka ri India bagini ki dok ha ki wan sham Meghalaya. Ya mentang yang patla ban pentip pat ba tat hadu da deb ka jing tokit ha shwa ban pha shaka sarkar banne ya ka badon kam la ong ka kongkurba. Ka kongkurba kalayathu bahadu khatsan sngi ka sarkar kan beteng ban examin man ka sngi ya baro ki jat dokha ki bawan sham Meghalaya hashwa bansha yaki bandi shakyo bat hadu menta katnat fisheries kadang ap saya kumba shispa telitam ki kaipon. Na lor kane ka DC kala pentip ru bakatnat fisheries na duk pratrik menta ubnai kala examin ru yaki dokha ki bapinmi apo ka jela ki biade ha ka bayadi ya thiet hayo namar omla banshim sting ya ka jingdon ka dawai formalin ha ki dok ha namar ka nekakta ya ka kot ka khya jong ki brio. Na kalyang ka superintendent katnat fisheries jong ka East Khas Hills ka kong hameka papang kalayathu ba ka jila kamdan satya ya ki jaka examin lani ki laboratory ban test ya ki dok ha bat hadu menta katnat ka yat reilang bat ka Food Safety and Standards Authority of India FSSAI ban examin ye ki dok ha de ki formalin testing kit ka kong hameka kalo ong bakat kum ki kindon ka FSSA ya ka jingdon ka dawai formalin ha kinu ki jat jingbam la ka de ka dok ha ne ka dok kan bu jingma ye ki briu ki papam. We would be whatever fish that come here for the imported fish will be tested before it's being allowed to be sold in the market. For that, as I've mentioned in the order itself, that there are certain clause, once we register an FIR and like that, then due course of law will be put in place, and then the court will decide on the sentence. Yeah. Yes, we do have the report that we will still, we cannot disclose here. We do have from where we've collected, who are the supplier. We will be submitting our report as soon as possible to the concerned department.